Dokumu nong mikmat jong mulai konstituensi. Nakaliang ka jong ahi hadir ka ya ka jingklat jong ba. Best bang khodi kum kasnong ka thau hi borok kawai. Di kanong ka jing duk ka makrau nak menta jong ka ada basnong jong ka mulai pemuri. Jong ka mulai konstituensi hi borok kawai. Parkum jur nak menta jong ka beri new trap hi borok kawai. Di nakaliang jong mikmat namar ba hadir ka jing simti jong ukum rang ba snong. Ila cerita kan ban nakaliang jong ban nakaliang bapes kamu orang baksinong nak we kapor supaya pada kapor dan sibun ki kam kejam ki mulai kenduk nak liang juga nak liang jong babes la kade nak bentah jong surok puldi la kade ke PHI la kade jong kam jong ki tong badan apa jong ka snong pat ki kam ki bajong po snong thau hi borok kawai di lang sim pelum hi borok kawai di amrong ni kapor mata ka long ka jingdok bakrau ni kong ni siap long namta nak menta jok yang semi lok di khun ki bayang basam ki men para jing de kasnong pemori ka mulai konstituensi par kum juru nak menta jong kasurung dong mulai manak ni nak liang jong ki kale dan ni ka kasurung mulai abes long way ni ki nang kersian barat ba nak menta kasurung mulai hadin kum tu kale wan pedesa ko beda seng kade ka seng jong ka brief new trap to nak dia ju long way ni long chairman ro nak benta jong ka kan ka seng jong ka brief new trap tinggi ya ka quality ke jong ba best udan ka quality ka leadership quality ka ba hagaliang jong de ka way ka ba ngit haban appreciate ka ba ni kong ni siap kalau nak liang jong hi ko long ba udan ka mensim menyerap nak benta ke bedok besok kabar nak benta ajikli nak benta jong snong ka thau barka balai kham tame nak liang jungu don do jikli nak benta jong ka nak benta jong je beri hi borok awai di nak liang jong hi ngin ngai scam ta nak liang jong mulai konsi hi borok awai ngin nak ban kredit ba bes kham tam snong thau ya ka jingstur ka jong ba bes long baslur berlo kata di beriu ka long bendu ban keren kanu hi ka bam dei hi knowledge keren be long outspoken di kalau khamiar pha ban yo ni brio hakan ni singi manta te ko ba nak ni ngajung kham tam e kan kan mau ni hakan ni por manta hakan ni lockdown hakan ni lockdown jong unus nam arpo lockdown arpo ngile kan mau ban nak ni ngajung nak por spo kan do ban babes ban ye pe nam ta ka jimbit jingbiang jong ki pai ba lah ka bade long nak manta ban sam ya ka jingrap nam ta ki ing bedu besuk bat ki wi jon kam bebe jon kam ki ba nakaliang jonga kalong hibo bari ngi persiang ban ajarap nak bata ka jongka dabas nong jong mana pemuri ngai trai lockdown ho arpo uni arpo peru ngai trai ba nakaliang jonga ba nakaliang mabes nam ta ka snong pemuri bar ko mju ki bon ba ke jon kam ki ba nakaliang jonga kalong ba ngai hibo bari ngai yo ka ban trilang bar ko mju ban yo ban yarap nak bata jong ka snong ka thaw hi boro ka wi di kai badan ni kapor mata nak ada juga ngapa aku bos ngulem di lok ikun ya ka yeng san hi brakwe aku ni kapor brain petken ya ka mensim ya ka mensim ka balapaj ka ba skosi kam tam ji lok bai khong lu sim khra hodo kata ka ba ngis ka belum petken ni ki ai bor ki kersian ki ndor ka ki kadang ba menikong ni siap kilap penyo ban tep demborom bar kujur unang kersian haki por par haki ski bandangwan maka jing kublai ger pangro nak ban ka jing khobos ngolem nak ban ka pemuri hi borok ni pemuri tu ti ka snong kaladu kalado ya urang ba rum ruas snong bultrei stom hado kata toh nak liang ju long ulas nak liang ju kumu ruas snong strict ha po snong pathau kham tam lockdown manu strict ba ndai ka jing strict hi ka long nam taka jingbit nam taka jingbiang ka bade jong ni song snong hi bara ko te sai sien na ka diang jong nga pen pau ya ka jing ngolem da yang sem pat juga por na lumi fatro ya yam lang rengkat ba ka yang sem mereka ba snong thau ya ka jing klap ka ndit ka long jong ba bes ko mo ba snong jong ka mulai pemuri to na ka ba bes la persiang hi de pisung thu ka long ba pingang jong ka ni ka wei ka long ka
menu la bani kon election madam dan bai kon kam umdan election ka contain election kan umdan nadam dan bai kon to nak lang ju ka long ilaya persyang hi dai pesu ka long la ka jong ka benta yang ala jong mata ba bes ka jong mata dele kon de wasukmen ka long ba apre ju ka ji kon da pada ka ji kon election ba bes ka long nak lang ju si phone hi nga apa ba pro dan kam kata yang pertama orang beri jibo umbunut tadi umbunut nang le budut kano badan kamban de kamban nang le ju pentip bar ngar marmar hi ngidar kat ban nang ju ban ngia persyang hi ban ya ket ha nam ta jimbit jimbiang kemuri om ju mulai